Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba sngewsat bad kaba sngewsynei ïa kawei ka khynnah kynthei kaba mad ïa ki jingshah lehbeiñ bad shah ñiewbeiñ naduh na la ka jong ka ïing haduh habar. Bad ïa kane ka film la ai kyrteng Believe Me. Te khublei paralok ba phi dang peit bad kyrshan ïa kane ka channel, te ale mynta ngin wan ban sngap haduh ban da kut. Ka jingïathuhkhana ka la sdang da kaba la pyni ïa kawei ka khynnah kynthei kaba dang 17 snem ka rta kaba kyrteng ka Liza, bad ruh ka la ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong ka. Bad ha ka jingim ka jong ka ym don iwei ruh iba ïeit lane kit khia na ka bynta ka jong ka. Namar wat ka kmie kaba kha ïa ka ruh kam shym peit bad kam shym sumar ïa ka. Hynrei ka la leit phah sah pynban bad ka meiieit ka jong ka, bad kane ka meiieit ruh ka lehbeiñ bha ïa ka Liza. Ka Liza ka kamai jakpoh da kaba ka la leit bylla ha kawei ka dukan. Bad man ba ka leit phai sha ïing na ka jaka trei, ka dur ka jong ka kam ju kmen bad kam ju phuh samrkhie shisien ruh. Namar ha ïing jong kata ka meiieit kaba ka ka ïasah lang ka long thik kum ka dujok. Namar man ka miet ha ka por ba ka la ïohthiah, une u samla jong kane ka meiieit u ju wan ban bat bor lane leh khlem akor ïa ka Liza bapli. Hynrei ka tymmen ka bym don rong don rup shuh kam kwah ban beh ïa une wat lada ka la tip ïa kita kiei kiei baroh. Namar lada une u phet noh ym don shuh uwei ruh uba dang treh ïa kane ka tymmen. Bad man ba ka ïoh tulop kam ju ïoh lad ban shim lane ban pyndonkam sha lade. Namar ba kam don shuh da kiwei ki lad ban leit sah bad no bad no. Kumta ka hap ban pynhun beit ïa une u samla jong kane ka meiieit la ka long ha ka pisa lane ha kiwei kiwei. Bad halor kane ka kam ka Liza ka ju shah ïathuh ha la ka jong ka kmie. Hynrei imat baroh ki la dep ban tip lypa halor kata. Namar imat wat kane ka kmie bymkhun ruh ka la tip ïa kata hynrei ka sngap jar jar. Tang ba kan ïoh ïaid sahuh lane ïaid kylluid ïa lade shimet. Bad ym don uwei ruh uba ju kren ïeit lane hikai na ka bynta ka jong ka. Lait noh na ka para kaba dang rit ka jong ka. Hynrei ka Liza kam shym la sngewphylla halor kane namar ïa kane ka jingim ka la dep mad naduh dang rit. Hynrei ha kawei ka miet katba ka dang ñiah ïa ka cycle ban mut leit phai noh sha la ïing, ka sangsot ïa ka la kham palat ban ïa ka dujok ka la hap mad halor kane ka jingjia. Namar kawei ka kali kaba ïong ba la ñiah da uwei u riewsniew ka la bud dien ïa ka. Wat la ka Liza bapli ka la pyrshang ban phet na une u briew. Hynrei une u riewsniew u la ïoh ban bat ïa ka bad u la thep ha la ka jong ka kali. Bad u la teh ïa ki kti bad ïa ki khmat ki jong ka khnang ba kan ym ithuh ïa kane ka jaka kumjuh ruh ïa u. Hynrei ka Liza namar ka la dep ban mad lypa ïa ka jingim kaba sohsat. Kumta ka la tip kumno ban pynïadei bad une u briew bad ruh ban handle halor kane ka kam. Bad ynda une u briew u la poi ha ka jaka sah ka jong u, u la pyrshang ban pyntieng bad ruh ban leh bor ïa ka Liza. Hynrei u la i phylla pynban namar ka Liza kam shym lei lei bad kam shym tieng ruh ïa u. Bad une u briew ha kata ka por u la pyrshang ban kylli ïa ka kyrteng, ïa ka snem bad ruh ïa kiwei kiwei ki kam jong ka Liza. Bad ka Liza ruh ka la ïathuh biang biang ha u, hynrei kita ki jubab kaba ka ai kam shym la ïathuh hok ha u kawei ruh. Bad ka kyrmen ruh ba une u briew shisien ka sngi un sa bieit ha ka jingshah pynngop ka jong ka. Bad hangta kein kan sa ïoh lad ban phet na ka kti jong une u riewsniew. Bad ka Liza namar ka la don lypa ka jingthmu ha ka, kumta kam ju kren dait lane pyrta briew. Hynrei ka la kren pynban da ki ktien kiba jai jai ha u, khnang ba une u briew un shaniah ïa ka. Bad ka Liza ka la kren pynskuiñ ruh ïa u da ki ktien kiba jali ja um. Bad ka la ïathuh khana ruh bad u. Ka da ong ba ha kane ka pyrthei ym don uwei ruh uba ïeit ïa ka, lait noh na u kpa u jong ka uba la thiah pang mynta. Bad ka la kyrpad ha khmat jong u ba un sngewbha ban pyllait noh ïa ka. Bad ka da kular ruh ha khmat jong u ba kan ym ïathuh briew. Bad ka da ong ruh ha u ba kan sa wan jngohkai ïa u teng teng ha ki por ba ka lait. Katba une u briew pat u la shu sngap jar bad um shym la jubab ei ei halor kata. Hynrei haduh mynta une u briew um shym pat la law ïa kita ki jaiñ kiba la teh ha ki khmat ki jong ka. Kumta ka Liza ka la tip ba shisien ka sngi kin don beit ki briew kiban sa wan wad ïa ka. Kumta ka la bret katto katne ki shñiuh jong ka ha kata ka ïing, khnang ba kiba wad ïa ka sakhi ka sabut kin lap ïa ka jingshisha. Namar ka Liza baroh shi katta ka ju im ha ka ïing kaba kynrum kynram, kaba dap tang da ki jingïamai bad da ki jingïatim bad ruh ka jingshah pynbor ban leh ïa ki kam ïa kaba ka kam shym la mon. Kumta ba une u briew u leh ïa ka da kumno kumno ruh kam shym la sngewpher. Katba kane ka meiieit pat mynta ka la leit sha police station ban ïathuh ïa ka jingsakma jong ka Liza ba ka khlem wan phai ïing shuh. Hynrei kam shym la tharai ba ka Liza ka la shah kidnap. Hynrei ka pyrkhat ba ka Liza mynta ka la leit bud ïano re ïano bad phet na la ka jong ka ïing. Bad ym dei ruh ba ka bynnud ïa ka kum ïa la ka jong ka khun. Hynrei ka leh ïa kane khnang ba u samla u jong ka un sah ryngkat lang bad ka ha kata ka ïing. Bad ki pulit ruh kim shym la pynslem halor kane ka kam. Bad mynta wut ki la leit ban kylli shuwa na ka kmie kaba kha ïa ka Liza. Hynrei ki shem pynban ba ka kmie ka jong ka ruh kam shym la patiaw halor kata ka jingjia ka jong ka. Namar ka la ong pynban ha ki pulit ba ka Liza mynta ka la leit bud noh ïa la u jong uba ïeit. Hynrei ha kum kata ka por uta u pulit u la mut ban leit noh. Ka para jong ka Lisa ka la wan ïathuh ha u ba ka hynmen jong ka um shym dei ba ka la phet na ïing, hynrei ka la shah rah bor bad no re bad no. Ka jingshisha pat hangne ym dei ba ka Lisa kam shym tieng ïa une u briew, namar mynta la bun sngi une u briew um shym la pynlait shuh ïa ka. Bad katno mih ki sngi kata ka jingban beiñ bad ka jingleh beiñ ka jong u ïa ka ka la long kaba palat. Hynrei bapli namar ka ap lano kan lait na ka shympriah kti ki jong une u briew, kumta ka la hap ban pynkhlaiñ ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ka. Bad ha kata ka miet ka Lisa ka la pan jingbit na u ban leit phi. Bad ynda ka la poi ha kata ka kamra ka la plied ïa la ki jong ki khmat. Bad ka la ktah ruh ïa kata ka ïit ban buh dak khnang ba une u briew un ym lah ban buhrieh ïa ka jingshisha halor ka jingrah bor ka jong u ïa ka. Katba une u briew pat mynta u dang shong peit khubor bad u la ïohi ïa ki pulit ba ki dang wad ïa u namar u dei u briew ba shah rah bor lane kidnap ïa ki khynnah khunlung. Hynrei na pdeng kita ki dur ba la pyni ha kata ka khubor um shym don ka dur jong ka Lisa. Kumta u la heh mynsiem biang bad ruh u la leh biang ïa ki kam jaboh ïa ka. Bad ha kata ka miet hi u sheptieng ïoh ba ki pulit kin sa wan wad ïa kane ka briew. Kumta u la leit ïalam noh ïa ka sha kawei ka jaka bad u la thmu ruh ban pynïap ïa ka. Hynrei ka Lisa kaba shalak ka la kyrpad ha u da ki ktien kiba jali ja um, da kaba ka ong ba ngam ïadei ïa phi ba phi long u briew uba sniew. Kumta sngewbha seh nai pynïap ïa nga. Une u briew ruh u la um ha kita ki jingkren ki jong ka bad u la pyllait noh ïa ka, hynrei u la shu ong ha ka ba lada ki pulit ki kylli sa shu ïathuh ha ki ba u briew uba rah bor ïa ka u don ïa ka snieh doh kaba ïong. Ka Lisa pat mynta kumba la ksuid ka la mareh katba don ka bor bad ïap mynta ka la poi ha ka ïing jong kane ka mei. Bad ynda ka la ïoh ban rung ha ïing ka la pyrshang ban ïathuh ha ki ïa kata ka jingjia. Hynrei shano kine kin ngeit bad kin pynsngap ïa ka. Hynrei ki la kylli pynban ïa ka ba balei ba phet na ïing. Bad ka Lisa mynta ka la shem jingeh ba bad no pat kan leit ban ïathuh halor kane ka jingjia. Bad kane ka mei ka la shu pyntip noh sha ki pulit ba ka Lisa mynta ka la wan phai sha ïing. Kumta ka la ong ba ym donkam shuh ba nang wad ïa ka. Hynrei une u pulit u la shu ong ha kata ka mei ba ngi donkam pat ban ïakynduh ïa ka markhmat. Ynda ka Lisa pat mynta ka la leit ban ïathuh ha ki pulit halor kata ka jingjia. Hynrei une uwei u pulit um shym la ngeit ïa kata ka jingïathuh ka jong ka. Namar u ong ba balei kam pyrta briew ha ka por ba u kidnap ïa ka. Bad ruh u la ïathuh ha ka ba um shym la lap dak mong ei ei ha ka met jong ka ban pynshisha halor kata. Wat la ka Lisa ka la pyrshang ban ïathuh ïa ka jingpynteng jong uta u briew da ka pistol. Namar ka ong ba lada ka ïa pyneh ha kum kata ka por un sa set ïap ïa ka ruh. Hynrei ym don uwei ruh uba pdiang halor kata ka jingïathuh jong ka. Khamtam kine ki arngut ki pulit kynthei ki la ong pynban ha ka ba ngi ju ïohsngew ba phi shait smat bha ban peit ïa ki film kiba la shah rah bor. Kumta lehse ka dei ka drama kaba phi kwah ban ïalehkai bad ngi hangne. Hynrei kane ka jingong ka jong ki ka la pynsngewsih bad pynjaw ummat pynban ïa ka. Namar haduh mynta ym don uwei ruh uba ngeit ïa ka. Hynrei ki pulit ki la ïoh jingtip na uwei u detective uba kham tip ïa uta u briew uba shait rah bor ïa ki khynnah khunlung. Bad bun na kita ki khynnah kiba u la rah bor ym don uwei ruh uban la wan phai ïing. Hynrei haduh kane ka por kim pat ïoh kem ïa une u briew. Kumta une u detective ruh u la ai jingmut ha ki pulit ba lah ban dei une hi. Bad ha kane ka tnat pulit u don uwei u police officer uba kyrteng u Larry, uba kham bniah bad kitkhia halor kane ka jingjia ïa ka Lisa. Bad u la pyrshang ruh ban kylli na kane ka pulit kynthei hato ka Lisa ka la ïathuh ei ei ne ha ka. Hynrei kane ka la shu ïathuh pynban ba kim shym la lap ei ei namar ka Lisa ka shu sngap jar. Kumta u Larry um shym la sngewhun halor kane ka jubab. Bad wat mynta u la leit ban ïakynduh hi noh ïa ka Lisa. Bad u la ithuh ruh ba kane ka khynnah mynta ka don hapdeng ka jingsheptieng bad ha ka jingkhuslai. Kumta u la kren ha ka da ki kyntien kiba jai jai khnang ba kan sngap. Bad u la ong ha ka, phi phi long thik kum i khun i jong nga. Bad u la pyni ruh artat ïa kata ka dur jong kata ka khun. Bad u la ong ha ka ba ka dei ban ïathuh ha u kaei kaba la jia. U un ngeit beit kat ïa kaba ka ka ïathuh. Bad ka dohnud jong ka Lisa mynta ka la um hin namar mynno mynno ha ka jingim ka jong ka kam ju ïohsngew ïa ki kyntien kiba jem. Kumta ka la phla lut ha u Larry ïa kata ka jingjia. Ba ha kaba nyngkong ka la shah teh ïa ki kti bad ïa ki khmat, kumta kam lah shuh ban ïohi. Hynrei malu mala ka ïohi ba ha ka kali ka jong u ki don ki carpet kiba saw. Bad ha ka ïing sah ka jong u ki don 20 tylli ki mawkyrdan lane ki step. Bad ka la ïathuh ruh ba une u briew u da rah ryngkat bad u man ba u leit ïa ka pistol. Bad ka la ïathuh ruh ïa kiwei kiwei ki tiar bad ïa ki kamra kiba don ha ka ïing jong une u briew. U Larry mar ïohsngew ïa kata ka jingphla ka jong ka, u la phah ban investigate halor halor kata ka kam baroh ban syntiat ïa uta u briew. Bad u Larry mynta u la pyntip sha kiba ha ïing jong ka Lisa ba kin leh noh da ki investigate halor ka case ka jong ka. Hynrei une u samla jong ka Mei Yao pat u la ïakren bad u Larry bad u la ak ruh kat uwei u kpa jong ka Lisa bad u la khang pyrshah ruh ïa ki pulit ba kin leh investigate halor kata ka kam. U Larry haba u ïohsngew ïa kata u la sngew kyndit pynban namar kumno kiba ha ïing jong ka kat ïa kane ka kam kim shym la shim khia ei ei. Kumta um banse u hap ban kylli lorni noh na ka Lisa shaphang ka kam ïing kam sem ka jong ka. Ka Lisa ruh namar mynta kam lah shuh ban shah ïa kita ki kam ksuid bad ki kam bymman hapoh ka ïing jong ka mei jong ka. Kumta ka la ïathuh lut ïa kaei kaba la jia ha u Larry. U ruh mynta mar shu ïoh jingtip ïa kum kata u la leit ban kem noh ïa uta u samla jong kane ka mei. Bad ha kum kane ka por kane ka mei ruh ka la pyrshang ban bun ktien ïa ka. Hynrei ka Lisa kam kwah shuh ban nang ïa bun nia bad ka. Kumta ka la shu ong ba ma phi lei phim kwah ban ïada lane ban ïarap ïa nga. Kumta ki pulit ruh ki la ïalam noh ïa ka Lisa ban phah sah noh ryngkat bad ki shipor. Hynrei ka Lisa wat lada mynta ka la ïoh ïa ka jingïada kaba pura, mynmiet pat kam ju ïathiah suk namar ka ïohi beit ïa ka dur jong uta u briew ba u mut ban wan ban pynïap ïa ka. U Larry pat mynta u la trei shitom bha ban lap ïa uta u briew uba leh ïa kane ka kam. Namar ha ki pulit hi ki don beit ki suspect kiba lah ban pynthikna. Kumta ma u bad ka kynhun mynta ki la kham kylli bniah shuh shuh na ka Lisa ban lap ïa uta u briew. Bad mynta ki nongdro dur ki la lah ban pynwan halor ka jingbatai jong ka Lisa ïa uta u briew. Hynrei kim pat lah pat ban pynshisha hato u dei ne u lait namar kim pat ïohi ïa uta u briew. Ka Lisa ka la ïalam ruh ïa ki ha kata ka jaka ba une u briew u la rah bor ïa ka. Bad shuh shuh mynta ka la ïaleh ban kynmaw ïa ka dur bad ruh ïa ka jaka lane ïa ka ïing jong uta u briew. Bad ka Lisa mynta liak ka la kynmaw ïa ka gas station ba une u briew u la ïalam ïa ka. Kumta ki pulit ruh lyngba ki CCTV hangta ki la ïohi ïa ka dur jong uta u briew. Bad shisha ka dur ka jong u ka long hi thik kumba ka Lisa ka la batai. Bad haba ki pulit mynta ki la lap ïa ka jingshisha, ki la phah ïa kane ka dur ka jong une u briew ha kylleng ki jaka. Hynrei u Larry u tip ba ka jingim jong ka Lisa mynta ka la don hapdeng ka jingma. Lada une u briew u tip halor kane ka kam un sa kthong ban pynïap ïa ka. Kumta u la ïalam noh ïa ka ban phah sah noh sha la ka jong ka ïing ryngkat bad ka khun ka jong u ban pynthikna ba ka Lisa kan lait na kane ka jingma. Ka lok bad ka khun ka jong u ruh ki la kloi ban pdiang sngewbha bad ruh ban ïalong paralok bad ka. Bad kat nang ïaid ki sngi u Larry u la sngew ïa ka kum ïa la ka jong ka khun. Bad ha kawei ka sngi ka kynhun jong u Larry ka la lap ïa kata ka kali jong une u briew. Hynrei kim lah ban pynthikna pat ba u dei ne em, kumta ki la shu leh da kawei ka buit da kaba ki la ong ha u ba ngi ïohsngew ba kawei ka kali ka la shah tuh ha kane ka jaka. Kumta wat sngew ei ei, ngi hap ban pyndep ïa ka kam. Bad ki la shon dur ïa ka kali ka jong u bad hadien nangta ki la pyllait noh ïa u. Bad ïa kita ki dur ki la rah ban pyni sha ka Lisa bad ka Lisa ruh khlem ka jingartatien ka la ong ha ki pulit ba u dei une hi u briew. Hadien ba ki la ïoh ïa ka jingpynthikna na ka, ki la leit bad u ha ka ïing sah ka jong u. Bad shisha ki la lap ïa kita ki 20 tylli ki mukordon bad ïa u shñiuh jong ka Lisa ryngkat ruh ïa ki fingerprint ha kata ka ïit. Ki pulit ruh mynta khlem don shuh kano kano ka jingartatien, ki la pynthikna beit ba u dei hi une u briew uba shah rah bor ïa ki khynnah ki khyllung. Bad ha kata hi ka miet ki la leit ban kem noh ïa u na kawei ka jaka katba u dang ïaid sahuh ha kata ka ïew. Bad mynta ki pulit da ka jingïarap jong ka Lisa ki la ïoh ban kem ïa u riewsniew uba shyrkhei bha ha kane ka nongbah. Bad hadien ynda ki la ïoh kem ïa u, u Larry u la wan pyntip sha ka Lisa. Lyngba ka jingïarap ka jong phi ngi la ïoh ban kem ïa une u briew uba la leh ïa ki kam kiba sniew bad kiba shyrkhei bha ha kane ka nongbah. Bad ka tnat pulit mynta ki la pynkup burom ïa ka jingshlur ka jong ka. Namar lym dam dei na ka kim shym la ïoh ban kem ïa une u riewsniew. Katba ha ka jingim ka jong ka pat 17 snem kynthih. Dei tang ha kane ka por ba ka ïoh shisha ïa kata ka jingbishar kaba hok. Bad hadien nangne ka Lisa kam shym treh shuh ban leit sah bad la ka jong ka mei namar ki kam kiba runar ki jong ka. Kumta u Larry u la pyntip noh sha u mama u jong ka, u ruh ryngkat ka kurim ka jong u mar shu tip ïa ka jingshisha ki la kloi ban pdiang ïa ka kum ïa la ka jong ka khun ban sah lang noh bad ki ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad hashwa ïa kaba kan leit noh bad ki, ka la leit ban mareh ban kdup ïa u Larry bad ka da ong ruh ïa kine ki kyntien. Khublei shibun ba phi la ngeit ïa nga. Namar ha ka jingim ka jong ka ym don uwei ruh uba ngeit ïa kaei kaba ka ka ïathuh. Bad ym don ruh uwei uba ïeit ïa ka. U Larry ruh ha kane ka por namar u la sngew ïa ka kum ïa la ka jong ka khun, kumta u la sngew bynnud wat ban ïakhlad bad ka. Hynrei u la sngewhun pat ka mynsiem namar ka Lisa mynta ka la ïoh ïa ka longïing longsem kaba thymmai. Bad ka Lisa naduh katei ka sngi kam shym la leit phai shuh sha junom bad la ka jong ka kmie. Namar mynta ka la ïoh ïa ka ïing ka sem kaba bit ba biang na dong sha dong, naduh ka doh haduh ka mynsiem. Bad hangne ngin ïohi ïa ka Liza kaba la heh la san, kaba la dap tang da ka dur kaba kmen bad kaba phuh samrkhie hadien ba ka la leit sah bad la jong u mama. Ka jingïathuhkhana ruh paralok ka la kut hi noh hangne, te ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.